jang kersha makna bai phong ya jing mu jing perkan jong ai la ban rong man ka por bai yang keleng kasnong nadu karyam ka ben la byang lun na dong sha dong hey kong thei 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 đi chăng mà khi mà nuôi hey kong thei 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 khi lòng cũng puri play im phong jeans ni juta ki makeup baro saw ayom hangate im juklop bania jong ki wei dang lai hi jong la jong compare lai sok mo lai de na nong kendong jinglong baja nai hala kasmat casting ibatip ke shit ketil ibatip ka kami mesim ka kende wan min nga rumah bang ada trang didik ba in long i jong a ki kentin balong ya donut ki penong am jung ya bangat pe ye thi jinglong ba shi surya na ki pen shobi kam tum lili haba phir ki na kwa shi sha jong a pin long